industry being recognized as an industry. Ka kot jong ki thup poetry kaba la ai kyrteng ka Brittle ïa kaba la thoh da i Riniki Chakravarty Marwein la pyllait hynnin ka sngi ha Dylan's Cafe Shillong da u nongrwai ba pawnam ka jylla i Bah Lu Majaw. Kane ka kot ka dei ka jinglum thup ïa ki poetry shaphang ka por khynnah bad ka longïing longsem, ka jingïeit, ka jingduh, ka jingsah kynmaw bad ba kumno i la ïakhun bad ki jingeh kiba la ïakynduh ha ka por ba la wan lynshop ka khlam. U Bah Majaw ha kane ka jingpyllait ïa ka thup poetry u la pule katto katne ki bynta na ka kot kaba kyrteng ka Brittle ryngkat lang bad ka Rikini. Ïa kane ka kot lah ban thied na ka rynsan e-commerce kiba paw bad na ki jaka die kot kiba la jied kyrpang hapoh ka ri. The Brittle, very, very interesting. And it's not for me to recite a poem because the best thing is, by doing that, I will cripple the economy. So the idea not to cripple the economy is by buying Brittle. Okay, please do that. And keep on reading and enjoy reading. And as far as reading in Shillong, forget about Shillong. It's the entire Northeast, it's the entire country. We have Arts and Culture Hall, which has tons and tons and tons of books. You won't believe it. Every year, the government is spending crores of rupees to buy the books. Mynta pat ngin ïa peit.